India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kibor Shipai jongka Ukraine kila Pynkhreh ban yakun ya Thma Kaba Khatduh ban yo bat ya kathan chathero duriau jongka sorba Mariupol kabla syaker kut haki Shipai jongka Russia nadu ka pestang jongka jingwan her Thma ongki Shipai Ukraine hene kesni menta kesni kan de Thma Kaba Khatduh namar ki kuli kelas danglut ongka tanat Shipai live pun real muri brigade jongka Ukrainian lingba ka Facebook kadai ke jingyap na kebenta kat tu kat ni nengi bat ke jing syabat koi di jong baro kalau ong syu kata dak ka pen pau bagi syak pen randin bat syakir kut haki Shipai jong karasha kalau ong ru bikila yeng yakun ban yada ya kan ya kathan ru duriau menta la sau pun nyosngi bat le ya baro ka badan kam hinrei kinumla ban kurup yang ya kan ya kasorba ki Shipai jong ka Russia kila pinpa baka jingyale dangshen kila sedang sahki benta jong ka Azovstal jong ka ni kathan duriau ki Shipai jong ka Ukraine kila ongru baka dei ka tei jaka ha ka baki nongshun kila la ban pin randin yaki bat kerkut dak bather na phang bat minta kila Pynkhreh ban pinjot thiau yaki nalor kata kila ongru baka jingdu marchiteng na ki Shipai jong ki kila pin ngat ha ka jing mensa ki Shipai ringkau kila sya penyap lut ha ka jingele menta bahakane ka Thma tangling ba badon ye ki tiar siat artillery ki tiar siat namding ki nong trei ki bkhmi halor jing ai jing tip ki driver bat wat ki nong shet jing shet bat ki kin ho nong ruai ong shu ki Shipai jong ka Ukraine shu kini ki bor Shipai kla ujor halor ki jing bom yo ya ki jing kirshan na ki nong yalam Shipai jong ka Ukraine ba ka Mariupol ka dei ko we na ki sorba ka blama ka Pynkhreh nadu ba ka Kremlin kelas dang ban wan her Thma hapo Ukraine hak bakane ke sorba kla syapin madan nak jing sya therbom jong ki Shipai jong ka Russia langet ru bada ki hajar ngut ki breu pat ba kila syapin yap hakane ke sorba bana kalian ki nong chong snong kila yo ban phet krat nakane ke sorba shaki wei pat ki than ki bisngan jong kari kila yathu ya ki khana ki Pynkhreh kata ke jing yap thangan ki jing kriat ki breu ki bisongre haki thlio ki sar bat halor ki jing syapin yap dusman haki Shipai jong ka Russia